Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki arngot ki MLA na Assam, uway na ka BJP, but uway na ka Congress, kila tuklar haga bayade baka jingja hanong ba shalong, haga arpo pratare urisaw arhajar arpo haga bakal adan ka jingsha syo kinong net ng wan, bat ka jingsha penjulor ki kali bat arshaka, haga por jong ka jingyat ba na mat pran samadan yoring hep, balapan lang nagaseng FKJGP. Haka shithi shaw menteri rangba ka Assam ihimanta Biswa Sarma u MLA pemikmat ya Pathar Kandi constituency u Krishnendu Paul u lakintu badiban phak toket haka National Investigation Agency jong ka sarkar pedeng halor ka tei ga jingja u te u MLA na ka seng BJP u lapan paw ya ka jingsngo si halor ka tei ga jingja kabala jaha ka por ba ka seng FKJGP kalayat patba namot pran samadan yoringham ban pelong ya ka jingyalang ban ya kren halor ka jingbam yo kam yo jam u te u MLA u kedau bahaka ni kejingyat patba kibriyo ki bayat halinti sinkian kila syak takti kadba ki kali bat ki arshaka kila syak penjulor haga jo ko por upol lakamba ki babun ki basyak syo ki dei ki barjela ulang bakate ke jingja kamde ka basujaring khan hendai ka dei ke jing beteng jong ki babun ki jingja ki bakum kinie balale de ki kenhuan bapher Shu uteu MLA lakam baki babun ki barjela ki basa Megalia bar ki bakamai jakpo nang ni ki em hapadeng ki jing e ba jing jinjar haga jo kapor upol lakentu ya uhimanta ban IT haga NIA bakan toket halor ka te jingja haga singi thoding hasalong haga wei pat kalyang u MLA ka Congress na Assam u Kamal Khiade Purkayashta ubami khmat ya ka Karimganj constituency ulale ya kendu yo DGP ka Megalia ULR Bishnoi ha kala singi ublei ha ka baula kentu ban ai jingya dai ki nong song ki ba lui jongkani ka jilla ula kentu badi bandon ka jing toket halor ka te ka jingja ha ka arpu pratari urisaw arhajar arpu hasalong bat komjo ru ban sheme ki sin jam ban ya dai ka jing em bat ki jing don jing em jo ki nong song ba lui ka jilla bat ban penti kana ba kum ki te ki jingja kim de shu ban nang ja hadien habut